kenang rimigin acik dol NAD kepenpau kejing Pynrem jur ya ki kam Thombor ki kam Pyntieng pensmiet bat ki kam Be-aiñ ki badang yai beteng da ki nong wan buhai Shillong Mail na Bangladesh Pyrshah ya ki judgment riu lom try muluk jongka Garo Hills ha Meghalaya ka NAD ha ka Kyrwoh ha ka arpoi trik leber arja arpun rio kala penpau bagi lawan ki jing pentip bagi nong wan rung Be-aiñ kim syam larung tang ha ka khendo ka siap bat ki mar pok khendo ki badai jong ki try muluk henry ki la Pyrshang penthut ya ka syong sok syong sngai da ka bawan ra jing sungoy per jat ben rio kum kini ki kam batmu ban pen ki win ban le don bor bat ban Pyntieng ki long ka jing ma ya kariti sanchar bat i hok tan rai jong ki jat ben riu lom kat kum ka 6 schedule jong kariti sanchar kari India la ong ka Kyrwoh ka NAD ka ngets kam baki jingkan at badangshan kim dei ki bala jahi nrei ki dei ki jingmi na ka jingle kini ginong wan rung to ban penthut ya ka than bat ban pentlot ya ka jing tali jong ki try muluk kala kenno baga jing sngap jar baga jing bamle e jong ki bor badai pej ha ka be dei baga jing wan rung Be-aiñ bat ki jing ma ki ba mi naka kala nang pen slur su ya kum kini ki mender ka NAD ka Pynrem jurru ya ka jing kem ka jing sha nyon ben khlam daw jong ki noi lam seng tremon skubha bat ki riu shimet da ka ba ong baki la dan ha khamat e banya da ya ka hok ka jing long kerpang bat ka khendo ka siap jong ki try muluk bat ben rap babun sen ki achek ki de ki brio ki ba iet ya ka shong sok shong sngan ka NAD ka dawa ban pelat no mardor khlam kendon ya baro ki noi lam seng tremon skubha bat ki riu shimet ki bala syakam ha ka be dei ba ka jing ki ka badangshan ka jing toket ka babnya ya ki bawan rung Be-aiñ na Bangladesh ka jing be ya ki mender na Garo Hills bat ki wei pan shu kala kentu ya ka sarkar jala ka sarkar India bat baro ki bor badan ka jing ket khle ban le da ka bakut jing mut ban bat ya ka hok ban pen tikna ba ka hok bat ka buram jong ki jat ban re try ri karam sha penthut Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pindon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya